Na kaliang jung uba PS lingdo kum presiden kesing samla hima langrin ula takrain ting eki record ke management board ba eki family members jongki halor ke jingkeno jongki ba ulaya lambak lai ki pat ba ban persya ya ke jingmi ki arteli ki borsen syar haka hima bar shushu ula ong ba bha ban syak keno unong ya lambak la ban ya ke ba ailat ya ke buit menderi ban wan sen syar biang hapo kari khasi bar ula ong ba kam cemdan kata ke jing ya lambak lai upat ba namar haswa ke jing phaksoy ki pat ba ban penrem mi ke jing le don bor usim Ban pawing mardori ke jingmi arteli ki borsen syar hapo ke hima ke balong bean hapo ke rikhasi ke bakta ke riti ke dustur la adan ka public meeting bat public rally ke bapenlong haki arteli ki jaka haka khan reu bat khan nyo tarik ubenai jun araja ar paulai hakin so asan bat plang di loin dalang rin simship ke balatut de ki hajar ngut ki pat ba ban sakhi bat ban shim ya karai ban dawa hiar shukino ya usim nang teis imyong bat ban weng no mardori ke management board na po ke hima Shushu na kaliang jong uba PS lingdo ulapha na kakubor ke basay syaki kun ki hajar ke hima langrin bakim day ban rit mensim longkat balong jiakat baja nginwing bet de ka management board ke balong ke buit sensyar mender hapo ke rikhasi bat ban skam ka hok long try krem da syak ta ki riti ki dustur krem da syak pentelot borno ki it ki hima ulalong ru ubala kloy wat ban syong haying bendiru ban pentikna baka hok long try jong ki kun ki kti kan omdu bat kan shngan kalawe jonga bat jongpi Kajing syak keno ba iba PS idei biru baya lambaklah ngim sngau persyu ya kata pilayu ihi kat nusin ngala syak tan hapo sardar kat nusin ngala syak pengat kes tang baha bekut kakut kam pediang ya kata kaong bakam don ya ka proper evidence but ka dismiss no ya kita te ngangaj scam bangam dakwa ban pensai company ya kita Henry ban yang hi ban keren ya kimat ki jura jong ke imlang ka salang jong ke ribe ke jaj benriu jong ki it ki hima nginem la hiru ban lat yakom kita komba ki samla jong ke jaj benriu ki syat pensengau hangi ba haba ngidon ya ke jingkit klik nam ta ke ribe ke jaj benriu ngila dai lupa ban bu ka kejat siliang syapok jail tingim sengau per ya kata lada kapor kadawa bat kapor kasyak nakaliang jonga ngapediang sobhai ka bakom kata te hendai ngam kwa pat ba phi kom ki pat ba phin sya ya lam bakla kadon ke jing ong kadon ke jing keno kadon ke jing kentho nakaliang jong ki kato kaningut nakaliang jong ki dukot jong ka management board nakaliang jong ki family members ki jong ki ban yo ban pensotu baklai ki pat ba da ka baong ba ba PS u lam baklai ki kun ki hajar ngasu kwa ban pensai tang kani Hashwa bangin move sa upat ba. Lani Hashwa bangin move sa ka discouncil. Niladon ke jing syong perkat katu kat ni ki para samla rengkat bat kiri urang ba. Habaya dei ke jing sngau kia. Ya kata ke jing wanra ya ka but sensyar mender hapo kahima ke jongi. Bat nila ban ong ba kahima langrin ru ke dei ka shibenta jong ke jaj benriu. Tela dangi duno ya ki it ki hima hapok kari khasi syai ngin shingan kata kari bekejat benriu ke jongi te dei halor kata ka nongrim ni snau tu ba ka jing wanra ya ka but sensyar mender hapok ka hima langrin da ka ba phia ya ki bor sensyar haki ar benta ni kom kita ki samla bat kita ki riurang ba ki badon jingkit kli ngim sngaula ban pediang dalai leiru ya ka bakom kata ngila rai bangin lek hakmat jong upat ba bat ngila lek haka khat riu tarik hapo ken sosan khat nyau tarik hapo plang dilon ha ka ba daki hajar ngut ki pat ba ki tut ha ka tei ke jing pensai bat ke jing pensotu pat ba nakaliang ke jongi da ka general meeting rengkat ke jing ya rally ban condemn ya kata ka divided authority kata ka but sensyar mender ka ba implement haka wei ni ki hima hapok gari khasi ka balong bat ka balak sedang menta hapok ki hima langrin ni condemn persya ya kate ka management board ni condemn ya ke jingle don bor jong sim da ka bathau ya kate ka management board dukot jong ka management board menta ki keno baong ba uba PS marwei u ya lam bakla ki pat ba te wat ju keno ya uba PS hanrei bu jingkeli ba hato yalade haba pi lek pensotu ya ki pat ba ban form ya ka management board bat ban penram ya ba PL satu village da ka sur jong pat ba da ban pensai lengba ka jing pensai pat ba la ne village kom ki nong tu ki nong lute kom ki mensok no
Syaki ying kisam rengkat bat ki bai sana ki bai biskit ba PI na benta jongki. Sakawai nga kwa ruban kentu hang ni kalong wat sim kabu se. Tang namar ba ki pajba na snong jong ke himalang rin ki long ki briu ki baduk ki bajenjar ki bembiang ka bela ke sengi. Pimut ban sim kabu no ingi da kata ka rukam. Ngangam la ban pediang ke bekum kata. Lada PUI ba ki pajba na snong. Ki kun ki ajar pok ke himalang rin ki dang long ki briu ki basadin ki dang long ki briu ki ba syam jenjar ki dang long ki briu ki baduk. To se ngin ya persang ban ra ya ki syakawai pat ke benta bangin kentiu ya ka imlang ka salang rengkat ke jing pendek ya ke riti ki dustur hapok ki it ki hima. Om bangin ong ban snai ka management board bat ban yo nong tang wei arngut. Bat ke jing siau kia ka bangimi hadin ka long ba hadin bangi yo ya ka RTI. Om dai bangi keren thala klem ke jing pensisa. Ngiyo da ka RTI bat haka RTI ngilap bangim syam don shu ya ka hima ka jong. Mano bum siau kia habang yui ba ka hima kam don shu. Hang ne po kejat benriu. Ngim don shu ke hima bat PUI bat pisaki ba la tho sai kedar bong la release ya ka pisah jong ka lan compensation ka bami na kejing ai kendau se ka sarkar ban sna surok la release ha ka management board te ka basyo lingo kalong ka jingkeli ka bangibu syai ka himalang rin ka don. Bat ni UI bat ni sakiru wat EEM jong ka elaka hapok ka KSDC ba PNCM kom ubriu bodon jigit kli u pensyai hang tu bat Ukraine mena ka tu ong ba at least ka bor jong ka hima lani ka authority jong ka hima kam dei ban serandar no hagi wei pat ki komiti tingi so tu syai ba kini ki kentin ni so tu ba ka kata bat ka khia du kata-kata ka kata bat ka khia du kata-kata ban serandar no ya ka bor ka ikhtiar jong ka hima sya ka komiti ka long ka babakla bat lada kom ki kun ki hajar ngiu i ka bakum kata hatu kam dei ka jingkit klik ke jonga bat jongki ban ya mi syakamat bat hadin bengi penlong ya ka public rally ka public meeting ha ka khat riu bat khat nyau tarik ngiyo ya ka jing ya soi pat ba ban khliap no ya kata ka butsen syar mender ya kata ka management board da ka sur jong pat ba ka bangiyo kumba khat aspa tam khat lai spa ngut kita ki klik senrang khat prasnem bat balingi paksan ya kita ki klik senrang khat prasnem namar bakat kum ka akarul jong ka himalang rin ka long ba tang kita ki klik senrang khat prasnem ki don ya ka hok ban jet bat ban thungs im ki don ya ka hok ban penrem la ne ban pen klems im ru haju ka por te ni siau kia si benta ya ka jing persang jong ki ban ya lambakla suong ba let's say itai MLA ilong ibriu ba bahabat iba jensur mensim bat iba jamnut banda dei ki briu ki bamlasha ya ka jing ya lambakla ngatrai ila dei ban ai da ka jubab ka bateng persya ya ki ong ba ngi kum ka sang samla ngi kum ki riurang ba jong ka hima ngi let sau pat ba da ka ong ba ya ka ni ka jing phak soi la phak soi do MLA ngim syam yo ya ka bakum kata ngim syam kren ha ka bakum kata bala da phim ngat ya kata snap kidon ki jing pensai leng ba ki social media news channel ba per pila ban yo ngau ba ngim syam penmi ya kata ka ketin ba ila da MLA pat udon ya kajing siau kia benong ba kani ketika im kayap chong pat ba kani ketika im kayap chong ki kun ki hajar ngakloi ban mi syakmat ban ya snok tilang bat ki ban penti kena baka hok long trai kadai ban im hang ne po kajat benriu kadai ban im hang po kai hapok ki it ki hima ngas ngau ban ai kajing kerku kerdo bat ai kajing ku blai kerpang i handai kat haduk ini kisngi ngampat ju ya kendu MLA lani kata ka jingkeno ka jongki badai ba ngi penonkam ya ka image lani ka dur ka dar jong MLA ba phaksan seki pat ba ka long ka ba bakla bat ngim pediang ya ka bakum kata bat nginemle hiru ya ka bakum kata bat ki pat ba bat ki lat patai kuboru ki don ya ka saki ka satar ka sabut ka babiang haba ya dei ban pensai ya ka bakum kata
pensai sisu sakhendiat kalong ba kitu kibriu ki bami sakmat ban penrem ya ka seng samla bat ya ka hima kidei ki dukot jong ka management board kidei ki family members ki jongki te komno kin penkesan ya ka e ga bakile ha bakila le ya ka babakala te wat la ki sngo thu makna bakila le ya ka babakala te upat ba unyu i tengkren ya ka bakum kata pat kin ngat ong ha ka jing sak penrem ha ki pat ba hari ngi na kalian jongi ha bangi yang ya ka nongrem jong ka hok ba ka jing sisa ngim don kanu ka jing sngo per ngim don kanu ka jing sngo red mensim ngim don kanu ka jing sngo benyau ha ba pi kentho ha ba keno ba ngilong ki ba kumta bat ngile kumta ngim don kanu ka jing sngo per bat ka jing keno ka jong pi lei ngi danglong e ka barit hakmat ka jing yat lenti ka jongi ngashkwa ban kren ne kane khnang ba ki dukhat jong ka management board ki family members jong ki di ban shai bat ki di ban sotu ye kane habangi mi sakmat habangi yang ye ka nongrem ka bangi yang ka long na banta ka hok bat ka jing sisa kham tam e ba ngim kwa ba ka riti ka dustur hapo ka jat penriu leng ba ki it ki hima ki jongi in sha khliap no ngim kwa ba kata ka bor sensar hapo ka jat penriu kin mi arteli dei halor kata ka nongrem nakal yang jongi ngim pendam bat ka khubor ka basai ka bangin ai saki patba no sosnong ka long wat numeret mensip ba phin kersan ya uba PS lani yano ino ki dukot lani ki rurang ba jong ka hima lara pitip ba kata ka di ka jingmen toy simet jong u bat ka ying chou hanrei lara pisngo thu pat ba ka ne ka di ka jingmen toy jong ki khun ki hajar bat ki pat ba no sosnong mi sakmat se balei pi don kata ka jing sngo bahaying ngabun ki bahaying ki badon ha ketika liang tang ba em ka hok bat ka jing sisa ka dei ban yang om bangan yang ban defend ki bahaying habanga yang ngayang defend ya ka hok jong pat ba om na banta jong ki hinman ki para jong ki bahaying basam kata ka dei ka khubor bat ka kerwo ka basai bat sasisen ngakwa ban pha ka ni ka khubor ba ki pat ba no sosnong ki ba kersan ya ka jing sngo khia namta ka hok long trai jong ki khun ki jar jong ka hima sngo pha wat numerit mensip lada kapor ka dawa kapor ka donkam ba hadu ban ong ban penti kenai ka hok long trai jong ki khun ki hajar hab ban thap lani hab ban sak sitem hab ban sak syok sak bem pi kam ki paj ba wat nam khuslai nga kren da ka basai hang ne ka long ba ngi long kloi ban priang ya kita ki ai baro bat ngim salia wat lada ba hab ban syong haying bendiru namar ba ngisong halor ki daw ki nongrem ki basai om bangi syong haga jingdom bat ngi kwaru ban penken mau pi wat ka history jong jat benriu ka long ba upaim tirot sing ong kumno dangla kabayap ban ya kabalong tangkum us imrau jong ki mender dangla kabayap ban ya kabalong tang us imrau jong ki mender hawat ngingim la ban long sim namar kat kum kariti ke dustur ngim de ki jat sim tang ba dangla yangi bangin yap haying bendi ban ya kaba syakta lane bangin long mrau hala ka jong kari namar baling ong long mrau hala ka jong kari pi ka jing yale jongi kum ka jat benriu ngi yale yaki mendari tang ba ngim la sya lada uni uparari pat upersang pat ban ngut teli ni te ka jubab ka basai ka long ba ko ki khun ki hajar jong ka hima wat numerit mensim ka ei ka bangila yang nadu ka bastang ngin yang hadu ka bakut bat ka hok long trai jong pi kum ki khun ki hajar ngin yang ngin nam kan randin dalileiru bat kita kijing kenok bat kijing kentho wat num pensengap ya ki bakum kita namar ba kita kilong ki barit abdang kijing yat lenti ki jongi kijing yat lenti bat kijing yat tengku kijing sak kenok kijing sak kentho ki dei ki ba kham sirkai bat ki ba kham halor sya ki wei ki benta ban ya kene ka benta tak kadau kini kim long dor ru em ban ya nujor lane ban ya penno bat kita te henrei habangi don ka jing seo khia la ka jong ka jat benriu ngi don kamru bangin seo khia ban kit kli ru ya la ka jong ka it ka hima namar klem ki it ki hima phimla dalileiru ban wanra ya ka jat benriu namar hapo ka jat benriu lasno lang hi da ki it ki hima balada kawai ka hima hang ne po ka ri kasi ka ja no lane ka du no
kamut bangi la du no si benta jong ka jaj penriu ka properties jong ka jaj penriu te ngat harai ba kom ki kun ki hajar hang ne po ka bri nyau trap kham tam ya ki kun ki hajar hapo ka himalang rin ngangaj scam phim perkhat tang namta jong pi menta ka kenti handai pi perkhat ru namta ka lawe jong ki kun ki ti ki jong pi kentang yawai nakaliang jongi ka sang samla nginom pendam bah yangi bangin syong haying bendi, bha yangi bangin yap haying bendi, ban ya ka bangi long merau halaga jong kari.